Kidkhot but nongelam ka New Trap Youth Council HYC Omli Unit agastap arpo ardek naiweng archapsan harangat kidkhot ka HYC nongkasan unit kila Kthong kali pick up ke badan you registration number AS03CC 3644 Lapet Krad marsnep Tynrah iwe Heprit Atiar kelem hakapor kemba prabaje Kidkhot ka HYC la pentep shi nongelam ka HYC West Castles District bala pha ban up keleng ki chaka badda ka jingtresh tom kidkhot ka HYC Omli Unit kilaj ban be hadu bun nongnya ubri Jylla lo Heprit no a police checkpoint Atiar kelem nagleng ki kme ki par kat ki bahieng bahasam gila penkit no marmari Heprit shamar ka sa PHC nrei na mar ka jingchur pla ka jimun saw la penkit no marmari u shnegrams Shillong Somla 7 son Paryong President HYC Omli Unit ula perdam juri kene chipin herstat chungtei Jylla te kali klemma bshu hadu banda Tynrah yau te Heprit kaseng ka kitbok Kyrwoh Heprit bon koino lungba ki jingsumar bakaseng ka mahamru ikinongnya kali bakimdai ban penherstat haki chaka badan shrong chusho kaseng la dawaru nakatanat pulet bakan pinistom tenge ute Jylla ban pha seuru ikabailut ksan nakabanta ki jingsumar chung ni kumka HYC unit mentak singi wanang ne po sinong ti saw na mentak ne ka jingjia accident mi wei klung red ka ne ka te ni kumka singi la yo ya ko bottom step na wei na ya lam ka singi na po saw na mentak accident mi wei klung red ibadang san na karta teng jumi ka long bon san Sien singli alor kan ke banta ni dengan accident ba ni la lapa uneu breu la ne driver banyak ni kali ula phet be klem don ta ka jing sngow la ne kata ka jing susun dem ta ini klungret bat ka jing accident ru ade ka wei ka accident bu ong nak ba long serius ha bai na la dia kejap te namar kata ngi kum keseng ni melak macus ngap hadin kat tukat ne ngila be ne kali ban galap ne kali balap sange hang ne ko check post la ne police post ka badan ne ko ti saw bat ni kerpat soka ba demar kini jaka ba aka lalong aman laki po ki jingjia la ki accident ki ba jia khlak jia kini jaka ban ong no te namar katangi kerpat bakin ai speed breaker la ne kita ki lat ban jingada ban pensuki kali bagi melak ban penyak stat la ne bagi nyat stat ya kali te ngi kum ka sang Sien ngi tap da ka jing sngow kum ong no ka jing sngow si bagi sngow kum kini ki jat khubor te rei ngi kum ki bro gi melak ban lei te tangkawe hi ngi kwa ba namanta jong kan ka jing ka sem jap ka jing susun la ne ka jing sngow lem ba ong no ni pha khubor ski ngi sem ba namanta jong ini kun en sayo ka jing kwat la ne semua ban biang mari lai 8 kit i menta po Shillong po ni grim te ngi kum ka seng tengini tien ba khndiap ni pat Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya